Blei sabta nyimpi baroh akan ke janmiet ban ngidap dah kajing semua komen bang Ïa-pli akan ke lan banyak syakri lang lembaga ke online worship tekat bang instang noi kajing syakri jongi ban ro ek teng jong Blei ngim rai da kajing rai ke pa like spot new po na ba rim like spot new po na ba rim ba sau spot san na ba thmai sau spot san na ba thmai jing duai ke ba e ngadon kam Jing đoai kỳ bài nga đón cam cát bài ai ha lên ti jing em ba nga sngewbha man ka jingiaseng man ka sngipynkhreh qua kilo kinh đoa yang ya men xin cho ngà bàn ya làm kyrkhu you Blei nam ar jong trên đoai kỳ bài ngà đón cam Jing đoai kỳ bài nga đón cam man ya rap ya nga jing em men xin cho nga sha u Bala Bada bor jong u ngam yai ne qua kilo kinh đoa yang ya men xin cho ngà bàn ya làm kyrkhu you Blei nam ar jong jing đoai kỳ bài nga đón cam qua kilo kinh đoa yang ban mas kem ya jing jong ba ya linh ti kyrkhu Blei la jing ai nga qua kilo kinh đoa yang ya men xin cho ngà bàn ya làm kyrkhu you Blei nam ar jong jing đoai kỳ bài nga đón cam sau spak knai pendriu nak ba rim sau spak knai pendriu nak ba rim ba san spak san sau nak ba thmai nga be shaprang nga be shaprang jingiaseng khang jong nga po manla ka te nga đoai kat ba nga turban kiu try kam sha trong yang nga ken tiu try raya nga bangan la ye ta ka jing ye ka cha kap deng cha ka ba trong bangan yo kiu try kam sha trong yang nga ken tiu nu jong nga kam qua ban sa ha ka ba ar ta ting kila chi sha ting han ni bun kilong jing đoai jong long kham sha chong try
trong bangan yokim try kam sha trong yang aken tin na qua ban im hang neng per te jing ela bun hang akishlei da ka jing ngan yo ban shong baroh kui hajaka batron try rayanga bangan layeng naka jingeng kajakap neng jaka batron bangan yokim try kam sha trong yang aken tin na qua ban khot sha kli ban boy bu rom per nai ban long black loi tap neng kan long kai in trong am try kam sha trong yang try rayanga bangan layeng daka jingeng kajakap neng jaka batron bangan yokim try kam sha trong yang aken tin Ngai ku Blei sebeton berkemen ipi baroh ki parlok bat ki para bengik ki jongi hakni ke janmiet bat nengkong ngi aingu ya Blei u Bala kyrkhu yangi hakni ke teo baroh ke we bat ngila ban penlong biang sakni ke we pat ke jingiaseng na kamta jong pi ba ngin yo ya ke ban syakri ya Blei lembah kini ke online menta ke por ke ba kani ke perthai ke jongi bat kani ke imlang salang jingi ke kenduk ya kani ke jing'e ti hakni ke por ngkhot sngewbha pi baroh sai sin pat hakni ka janmiet ya ka bangin ya soklang hakni ka por ya ka ba ngin ya soklang hak jingrai bat ngakhot sngewbha pi hakni ka por ya ka ba ngin ya rai ka we ka number jingrai ka ba lai spa henry peu ka ba thamai bat lai spa lai peu na ka jingrai ka ba rim ngakhot ya ki noy lam jingrai ban ban sekmat ban ya lam ngi hak jingrai Jing shan ya basken Jisu trong ngai O jing map lupa ya burom pela Kun ka jing benim batidu blei Kana umesim try by his name ya kaning apa dengan rai ya unong benim ya ronganai ya kaning apa dengan rai nong benim ya rongan ai sngewbha janai sngipynkhreh đáp đà ca chính bên bấm la ban batai angel ki wan hiền bagi wan ra ku bor jing isne ju nam bangsa ya kaningan pa lên dengan rai ya unong benim ya rongan ai ya kaningan pa lên dengan rai
bên im ya rong an an sngewbha janai jingibha ha u nong bên im ya rong an ngan ya kwi shab neng sharai badang jing pas kun jong hangakadang ya kaningan pla lentengan ruai ya unong ben im ya rongan ai ya kaningan pla lentengan ruai ya unong ben im ya rongan ai Di haswa dengan doang ngan pulih nak hendak nak ketin ke jong Blei ke bangila ban syam nak sti upol sekinong Vespers kelanong ke basau ke dekat ke ar hadu ar pesau ki kentien ki baong kum ni ba pinbu no phang kata ke jinglong jong pi ke ba menshwa ya uta ubriu ba temen ken ubanang puut kat bakum kita ki jing ikwa ke jing syukur mat ba on pen thamai pi ha ke men siem ke jingmut jong pi Bad ba pin kup ya ubriu bat mai ya ubala penlong ha ka dur ublei ha ka hok bat ha ka jing khuj ka jing shisha tu ini pendam kli ka jing duai ku pa jingi ubah neng sa shisien pat ngawan hajan jong me atrai ka ni ka klip mat ku blei shbu ni ka jing don rekat ka jong me bangila banyadan ha ni ka por atrai bangin shakri me atrai link ba ka ni ka online service atrai tu don ka atrai ba shakri jong me uban saya sam atrai ka kupor ka jong me ha ni ka janmiet tu ai ba ki e ki bangin sia sngeu ling ba ka ni ka kupor bangin sia sngeu bangin la ban yo ban pensyong hagid unut ki jongi bat ngala ban ya sam ru shiki we de ki bom la ban yo sngeu atrai ka ni ka kupor tu don ka atrai bat ngi wi pi we tu ai ngi pi we kamet ka bkoj bakya tu don ka bat ngi atrai si banawan ru kumju ma bi pop ka jongi ka ngi ji sunga dwai amen Haswa bangin yo sngeu ka kubor na usyakri ujong Blei hak ni ka janmiet ngin yo sakwe ka nambar jing ruai ka ba laispa saupulai na ka jing ruai ka ba thamai bat laispa khatwe na ka jing ruai ka ba rim tinga khot sngewbha sai sin pat Ïa-pli ya baroh ya ka bangin ya so ikani ka jing ruai bangin ya penjam ki sur jong ka jing ruai jingi baniro ekerteng ka jong utrai ublei Ngahun hiban shon hai marila chon watang kindiat ka siar barupa henry hanong ba baling ngan shon te tang katake jing penjanga Karon kajaka haklen lumyanga hari bapenai ginom temansu shalin net kilo ngin lang baroh bayai hasurong siar banela Tarayanga Bandung Mamarwe Yamdo Jingkerman Nengka Jongkan Ngalong upil krim Bayai berhabertay Hab nengka yesim Blakreyanga Karon kajaka haklen lumyanga hari bapenai nginam temansu
Shalendet kilo Ninya dalang baroh Bayai hasuro Siar badela Hakani kapor ngin poino sya kabenta ka bangin yo sngew ya ka khubor na ka tin ka jong Blei ka benta ka ba kham kerpang menta bangin yo sngew no ya ka khubor na ka tin ka jong Blei na usyakri jong Blei belong we ni ki khon samla jong ka balang jingi hang ni Nongstoin iba bante lang nong lang iblang don hapdeng ka jingpule ka jong i bat ibala kloy ya ka ban Blei kapor ka jong i bani sim menta bat ngi hakani ka janmiet idang don ha ka jingpule bat idang le ya ka master ha ka theology te mentang ai ka por si ibanya sam hapdeng jengi ya ka khubor na ka tin ka jong Blei ya kwa ban ai ku Blei sabatan bakaman beng pi baroh ki perbengai ba ya beteng bang banya sakri bat ngi dega sabatan bat ngakwa ban dang subha ya baroh ki parlok bat ngakwa ban ai ku Blei sabatan ya piro ke juk rokom ngakwa ban dang subha perbengai jengi ke beteng penyesok bat ngi dari balang jangi ni Nongstoin bat kumjur ki wede ki perbengai ki ba penut ekspor pi banya sok lang bat ngi jing sakri Blei ka khubor bangenya penut por biang hene ke janmiet bangenya pulelang kadai ka Jingim Bala Ïa-pli ka Jingim Bala Ïa-pli aswa bang jam se khubor tingnya duai ko pas bhamnang try ka janmiet se sempat ngiwan sme ban ai burom bat ke jiro ba melong Blei bat utrai ki try melong ukanrat jang Jingim gu jongi bagum ta try ni janmiet ngiwan sme ban mani me bat ban ai burom ko Blei hok ko jong me shame ta try kat bang ya rung shekhteng jong me kwa ban khot ya ke jing don ke jong me bagan long na bat ngi moment sem jong me un sem me jing mo prakhat jongi bat ba un sem me ni ko por namta jong u bat ba un yo ya ke chaka do no jongi pon hikai bat un penrong hangi jing shisha jong khten ke jong me to ma pa try ko pop jongi bang pen si me manla ko por number pro ni pan ktang jing Jesus Christ amen ka Jingim Bala Ïa-pli ngam tip hatu philaju mat em ka pakum kata ka jingiaseng ha Jingim bu jong phi ha ba phap banya pli ka Jingim jong phi bat no hoi thang ne prathai ka bangi em la ban dan hang no ha ba le se ka dan ka khap ba manor manu ki hap banya pli ka Jingim ka jong ki nam ta jong no re jong ka la ban long ba ki mi ki pa ki hap banya pli nam ta ki khon jong ki lane ki man ki para ki hap banya pli nam ta ki shipara ki jong ki haki khap le se ki ba ngila ba dong haki rukom ki ba pher ba ki break la ban yasham but ka jing shisha ka ba kham kong san ka long ba we nong pop ba em hak prathai but we bre ba em hak prathai u dan ya u bale pli Jingim jong u nam ta jong ki ba ko kan thop yang a ba ya phiro ba gum ta ni de Jesus Christ u bale pli Jingim ka jong u nam ta ki Jingim ki jong phi ba jong a ula shem ha u ya ka jingtem jong ka pop nam ta ba ngien la ban lach na ta ki jingtem bat ula shem ha u ya ka jingiap ban pen em yangi mta ka janmiet nya pe kini khupor ki Jingim Bala Ïa-pli u Chris ula le ya kani ka kam ban Ïa-pli ki Jingim jong u nam ta ka Jingim ka jongi ki nong pop bat hakani ki jingjet ki jong Jesus Christ ban Ïa-pli ki Jingim jong u nam ta ki Jingim jong nga ba jong phi u Chris shim la dan kanu ki Zimbabwe oi wala Chris la de il pa ek banja la de il pa ya ki jingiaseng ka ba un hab ban ya lamba ha jing ya lati jo u kum u breu ha ni prathai ban kata kam shim la pen sange ya u na ka bawan ban hiar chni prathai ban long breu ban im ban sha ya ki Jingim jong ki jing saja ka jing kodet ka Jingim ka ba dan ye jing persha na kaliang kamon kadiang na dien pa na khmat bat ki jing thmu ki ba long mar persha ye jing thmu ka jong ban u Jesus Christ shimla pan pa ba ul ba be ye ta ki jing rai ki jong u ban Ïa-pli ki Jingim ki jongi wan la ula yu il pa ba ki jing pan kut ye Jingim ki jong u kan de ki jing yap ban ula le ye ta da man sem jong ka jing sngewbha da ka man sem ko bakloi ba da ka man sem ka badap na ka jing e ye ki nong pop ke ba kum nga ba no phi kwa ban pai
sya kadkhat ka ba la pulis dang da inong pulis dang kabang ila pan syam na city jong Paul sya kinong Ephesus kalnang ka basaw kadkhat ka ba ar puar hadu ar pausal ki contain ki ba ong ni ba phin bu no sya phang ka ta ka jinglong jong phi ka ba menshua yau ta breu batman ken ubanang puot kat kum kita ki jing ikwa ka jing syukur hakni ka khot upol Ukraine sapang ka jing ka batmai Ukraine sapang ka jing pentmai ya ka jing ha ka jing ya de bar Blei bar kum ta upol Ukraine ya kene ka city jong u sek ki breu po Ephesus hapo Ephesus ki dan ki breu ki be khle hapneng ki balang ha bale khle apeng ki breu ki balong ki Jew but gentle ki breu na ka ba Asia but ki breu na ka ba Europe but hakane ki Jew ki jaka ki breu ki be khle ha ki balang ki badah kene ki jaka kolong ba ki de ki breu ki balong ki marau but ha ju ka por ki breu ki balong ki kanrat lani ki breu ki balait lut bagumta upol haba Ukraine hakane ki siting la ban sham bor penlut yang por jo u ban Ukraine sapang ka jinglong ka wei jong ka balang ka jinglong ka wei jong ki breu ki jong Blei bagum ta hang Ukraine ba kalong ka badan kam ya ki breu bakin bu no sapang ka ta ki jinglong jong phi ka ba menshua ka mut ka jinglong ka barim ka ta ki jinglong barim hang ni ko ong sapang ki jinglong ki ba menshua ya ta breu batman ken kini ki jinglong barim lani kini ki jinglong ki bamen shwa kini ki jinglong ki badan ya ki jingya so bat ubreu batman ni ubreu batman uyang bat utau ya usaitan u balalong udau jong ki jinglong ki basneu ki badan ha ubreu nanti ko ong shu ubanang penpuut kat kum ta ki jing ikwa ka jing syukur une u breu batman ulalong ka dau jang ka jing puut jang ka jing long ka jangi ka jing long bakenjam sem ka jangi ka jing long ka bau Blei ulabu hangi lapan puut balawan ra sa ka jing jot da uni ubreu batman ubala usoita bakumta hangni upol uban ya ka jing sapang ka jing ikwa ka jing syukur abo soitan ulech ki breg jong Blei u trua ki jing trua utarwa haki balada ki le ek baki kwa balada ki le ek baki sngewbha kinyo ek jing kmen hane kata kam shimla long ka jing shisha ki breg jong Blei ki ba em ki jing sngewbha bat ki jing kwa bra ki jong soitan ki kim yo satya ki jing kmen hane bun sen ki penkot ek jing em jong ki ha ki jing sngau si ba jing diaw u soitan utarwa haki ya ki jing lat lot hane ki breg jong Blei kinam sham ki jing lat lot dakba yat sngewbha bat yat banle yak ek basoitan u terwashaki makum ki breg ki jong Blei ni dan Blei bat ni hap pok ka jing pet ba jing penyat ki jong u makum ta habang yat lat lut persya ka mon ki jong Blei kata kam de satya ki jing yat lat lut hade ki jing yat persya ya u Blei ba ka mon ki jong u bakum tau pol Ukraine sapang kini ki aka kum ki jing ikwa ki basyukur utarwa ha ki breu bakin dan ki jing ikwa utarwa ki breu jong Blei bakin dan ya ki jing trang ban penhun ya ki jing kwa ki jong ki handa kini ki baroh ki dai tang ki jing syukur kan mau ki jing shisha bo habo soita utarwa hangi ki jing sngewbha abo utarwa hangi ya ki jing terwa ki jong u ulasop ya ki jing terwa jo u hakadur ke ba itanat kan do ba bun sien ke perlong ngi bangen kwa bangen itanat ba on kring ngi kan do bangim yo i ya kadur ke badan selendet jong ketu jing sop ke ba itanat ke ba usoitan u terwas ngi bagum tau pol ong kan ni kan kita ke jing ikwa ndai ke bahasa lendet jong ka kadai tang ka jing syukur ka jong soitan ni ka breu jong Blei ka khat ka ba fly ka ong ban bon pan thamai phi ka man sem ka jing mot jong phi o pol wang to ino ek jing long barim to ino ek jing long bam shwa ki ba dan ek jing so ba soitan bat to pan thamai ya ka jing em ya ka man sem ka jing mot ka jong phi kan ma ba ka jing em ka jong ni
kadang ya jing so ke bom la ban penyaklat bat ke jing mut jeng perkat ke jongi ya ke jing jongi la penyat la pen traikam da ke jing mut ke jongi bakum tau pol on pen thamai ya ke men sip ya ke jing ke jong phi ke jing mut ke jong phi ya ke jing bat ya ke jing traikam kar kom sansar ha ke jing mut jeng perkat ke jongi ke khat ke ba ap sa ko ong bat pin kup ya u bre bat thamai ya ubala penlong ha ka dur u Blei ha ka hok ha ka jing khoj ka jing shisha u por u trwa singi ba ngin kup ya u bre u batmai ban kup ya ka jing jong u bre u bala kala kata kala penlong tang kadang pangidon ya ka jing jong u Chris tang kadang pangidon ya ka jing ka batmai lembau Chris datang kata kepala ban penlong yang i bandon ya kedur ke jong u Blei bangen la bandon ya ke jing so baru Blei nomor ka pop kam la dalai banya so unok pop la dalai bandon ya ke jing so baru Blei nomor u Blei u isi ya ka pop hai kan ma bo Blei isi ya ke nong pop u Blei u e ya ke nong pop bagum ta u pol hani jong tho baru ong batu pen kela tu pen tmai tu kup ya ka hok ha ka jing khoj bat ka jing shisha bat ya kata la ban yo tang nau Chris nya pas ka mat ka baneng ko pli ka jing jong phi shau Blei pli ka jing jong phi shau Blei kata ka long badan kam ka jing ka jong i kum Kristan ban pli ka jing ka jong i sha u Blei ni dan kam ban pan ya ka bon au Blei balang baga jing yap jong Chris Lord ding pna ba ka jing place nam jong u ba ka hok ka jong u Chris kan sait khoj e pop jong i bar ba kan penlong yang ni ki ba hok da ka hok ka jong i hanai da ka hok ka jong u Chris ni dan kam ban sha u Blei ba un sim ti ka jing jong i ba un sim ti ka jing jong i klam da pen sa khndiat lani klam tengkai nam taya ladi kamot ban pli jing jong i shau Blei bun sena ka jing jong i kum ki brave kadan ka por ka jing ha ka ba ni khot yu Blei ba un dan ha jing jong i ni khot yu man sem jong Blei ba un sansar ka jing ka jong i handai kadan ka por pat ba ni be no ni khang lo e ka jing khang yu Blei ka jing ka jong i da ka jing ka jong i da ka jing le jong i ka jing le ki basneo banyak ek jing ki basneo kadang ka por bangi job ki jing pensoi kadang ka por ni le pai pat ka jo ka jing pensoi ka jo ka jing ka bakin jam sem ka bangi ni lalat lo kata ka julong ka jing ka jongi ba ta ka long beran kamban pli jing ka jongi sha Blei ha ke jing ka jongi malak ski ap sao kan ta si nyau sni stayau baroh si benai baroh si snam silenta ke jing ka jongi ada ke jing khmit enti ba ke jing thang jong Blei bangen pli ke jing khang jongi shau Blei ba u Blei un yo ban rong ha jing jongi ba un la ban sandur ke jing ka jongi bangen pendam ya kamon ke jongi shau Blei bangen pendam ya kamon ke jongi shau Blei ka mod ban ino ya kamon ka pangi khwa ban yat lat lut ban yat lat lan ban le ek ba ni kwa ban le ban ai kamon jongi shau Blei ban le ek ba Blei u kwa yangi bangen ne kamat ka baar let se gedeng pna penlong ya karai let se gedeng pna bat penlong ya karai nganget ba don u bre u bayang hakmat jong gedeng pna u banam penlong ya karai kan ma bala phieng hakmat gedeng pna bala phikmi sonong pen u bayap nam ta jong phi jonga dan tang artli ki jing rai ki bangen penlong kawe ka long ban pdiang ya u Chris kum unong pen jongi lane kawe ka long be ban kan tat ya u tang kita ki artli ki jing jet phimla ban jet de ki we pat kelenti laban pdiang lane ban kan tat de tang kita ki artli Raya pai se ke siti ki jong u Petrus ke baneng kong ke nang ba ar ki khot ke ba ar phosau ke ong u badaladi hi ulaba no ye ki pop jongi ha kam met jong u halot kata ke di bahabala la yap no sekta ki pop yin yo im se ka hok u badak jing jing snam jo u lapan khia Ïa-pli u Chris u laba haladi hala kam met ya ka pop ke jong a ba jong phi u kloi ban sim ne jing jong breu nama kita kata kalenti dak ba ula ban pen ya
phi bat yang a ba kum ta kan ni ke jing yap ke jo Chris ka ti len ti nam ta jong a ba jong phi bangin la ban diet ban ino no ek jing long jong ka pop bangin sngau thu ba ban pendu no ek ka bor jong ka pop ka jing em gu jong ngi dan kam ban khmi sha ding phna iran kam ban khmi sha u Chris ba ya phalo ding phna ban sha ek snam jong u ba kan sai khoi ek jing em jong ngi kata kata jing mu jong Chris ban wan ban yap nam ta jong phi ba jong a ban bangin khmi sha ding phna ba kan lo ka lenti jong ngi sha ka jing em ko bo bom ju ka but de da jing jingam snam jo Chris bayanga ba phil pen khya bat ba de jing yap jong u ba manga ba phi ngila ban kam ya ka hok jong Chris ha ka jing em jong nga ba jong phi u Chris u yap nam ta ki pop jong hi u yap nam ta ki pop jong ka prathai ana ke de jing jet jong nga ba jing jet jong phi la to ngien pen yap no na em ya ki jing long tan rai jong ka pop ka jing em jong hi ki pop ki bala shong tan rai ha ka jing em ka jongi ka ba manla ka sngi ha ka jing em jongi ha ka jing em bakin ja do ba ka jing em bakin ja man sem ka jongi u Chris u yap bangin yap ya ka pop bangin ino no ya ka pop bat bangin dan ya ka jing slur ban kam ya ka hok ka jong u Chris bagan long ka jan kup jong ka jing em ka jongi kan ma ba ka ding phna ka dei ka bor ya khun ya ka jing ya le ka jing em ka jongi ka ding phna ka dei ka bor ya khun ya ka jing ya le ka jing em ba kan man sem ka jongi ki jing ya le ka jing em ka jing pen shoi ka mat ka balai shai u Blei bo un bujli rak do not ka batmai u Blei u French ki khun Israel shak jat ban riu Israel lengba u nonge thu lupa Ezekiel ha ka nong balai phre ku khat ka phre ko ong ngan a ru ka do no thmai happy bat ka man sem thmai de ngan bo hapo jong phi bat ngan khlau ka do no mau na do no jong phi bat ngan ai ka do no do happy u Blei u khwa ban pli ya ka ne khubor sha ki bre ki jong u sha ki bre ku ba la jet ba la khat karpang si ka jet ban ri Israel bagum ta Ukraine nang ba Ezekiel ba ka ik ba penlong u Blei ba un Ukraine ne khubor nang ba unang ya pa Ezekiel si ki bre ki jong u ka ne mar ba ki bre ki ba la jet ba ken long ki bre ki jong u ki kim shim la yu i ya ta u Blei u ba la jet ya ki yu i ya ka ja ka jing em ku jong ki i ya la de bat kim shim yu i ya u Blei u ba la ju ya lam mek jing em ku jong ki u balong ka tun rai jong ka jing stang jong ki kum ka jai pan re bagum ta u Blei ba yu i ya ka ne jing em jong ki khun Israel ba ki pan lot e ko por ban klet ban perkhat tang ya la de ba ya ki jing em ku jong ki ka hado ba ki klet u Blei klet ya ki hukum ku jong Blei klet ya ki jutang ka ba ki le te ba u Blei ta u Blei la ong ka de ki jing trang jong ga mangan ai ha ki ka do not ka ba thmai ya ka man sem ka ba thmai bat mangan ngan weng no ya ka do not ka ba e ba jong phi ko Israel maka de ki jing trang jong ga ban pendap ka to ka do not ba e ka do not mau jong phi da ka do not do na ka do not ha ka ba kin ha ka ba phin la ban yu i jing e ki jong ga ba ja ka e ka ba nga persang ban ne nang ba jong phi kan mau ba ka do not bor kam dei ka ba dan hang ni shadam jing i dan u do not ka do not bor ka ten ki jong Blei ka thau ya ki jing mo jong prakhat jing i Rome ka lang ba chpau khandai ba chpau ba ki bun ki we ki khot ki bat pen shisha ya ka ta ba ka jing ka do not kam dei ka ba dan hang ni shadam jing i hanai hang ni ha ki jing mo jong prakhat jong i la lang ya pha shu fasas klang ba saud khot ba ka bangin la police dang bala police dang ni i ba hang to la ngi pha den u Paul u Crunch Gabriel ki jong Blei ba ki dan kam ban weng no ek jing long barem mat kum tau Blei ro ba Crunch ki khon Israel ki wang ki to weng no ek to jing long jong phi ka to jing long ka barem ka jing long jong shaitan u ba pen long pdiang ya ka la di bang tau Blei u kwa ek ne ku bor bakan yo jaka ka jing em ku jongi ban ong shngi ko ki bre ku jonga Nongstoin ku bre ku jonga ki ba pe ku bor ki janmiet campaign nang no ba pidon nang no ba pe ki ku bor ka de jing thang jonga ban weng no ka do not
ka ba hanga ka ba pdiang hagaladi bat ban bu e do not ha ba ngien la ban sha yo Chris ba un yo ban trei kam ba un yo ban song ban leng pash ki tiu pol ka ban kong shi no koren to nang ka ba ar ka khat ka ba khan reu ông bagi breu ki bala pendap do men sem jo Blei ki don ya ka jingmut ka jong Chris thank you breu ki badan yo men sem ko jong Blei ki bala san sha do men sem jo Blei ki don ya ka jingmut jong Chris ba ta ka ki jing trang ka jong Chris bangen weng no ya ka jingmut ka jong ni ki jingmut ki ba syaitan u lab sut ka jingmut perkhat jong ni bat bangen gen bu ya ka jingmut ki jong Chris ka jingmut jong ni ka kamat ka basau panau Blei bon ai ka jing persle ba thmai jong ki jing ai ai berkatakan dia jing dua jing ni bau Blei un pensle man ka sngi ya ka jing jong ni da ka jing ai ka batma upol ha ka ti ki jong ka ba ars ki no koren ka nang ba khat ar ka khat ka ba khandai wang te ulo ong hanga ka jing ai jonga ka dab byang ya mi namar penjana ya ka bor jonga ha ka jing klot ha ka ni nareng puli ha ka khat ka ba nyau ma pra ni iba u pol hang nei u dwai so Blei bo Blei un weng no ya u sha u bathare ke jing go jong u pol wang u la karpat yo Blei bo un weng no hare u Blei sim la le ya kata kan ma bo Blei ju weng ke jing na ke jing jong ni weng ke jing pen shoi na ke bawan ha ke jing jong ni kum ba la le nam tao apostol Paul kum tar un le nam ta jonga ba jong phi cái bao le nam ta apostol Paul ba ula pan no Blei bon weng no ya u sha ba thara ke jing jong Chris ula ai ke ne jing kular so apostol Paul teu lo ong hanga ka jing ai jonga ka dab byang yami ka jing ai ka jonga ka dab byang yami ngam dan kampan weng yu sha na me ko Paul hanrei ka jing ai ka jonga kan long dab byang yami ba men la ban ya dam ba wat apdeng ka jing thar jong sha ka jing jong mi wat apdeng ki jing ya le wat apdeng ki jing pen shoi ka bawan ha ki jing ka jong mi namana penjanai ka bor jong ha ki jing thot u Blei wang ko Paul ha tu bantag ba metlot dang tu bangla ban sham ba on pendon burom ya nga dia tu bantag ba metlot bangala ban penjanai ya ka bor ka jong ku ka probengai ku ka porlok kata ketika ek bau Blei kuat pan ek jing jing om ban weng ek jing jing om ban weng ek jing pen shoi ke bawan ek jing jing ba malak ski henrei u Blei u kular bat u ong hanga barapi jing ai jonga ka dab byang ya mi ke jing ai jonga ka dab byang ya pha ke jing ai jonga ka dab byang ya phi bat ha ka banta ka ba pitlot ngangan long ka jing klan jong phi kata ke jing kular ke jong Blei ya ke jing ke jong nga ke jing ke jong phi ku porlok bat ku probengai tungen bat ya kata ke jing kular ke jong Chris bat pan kam kan tia ka kan mau ba ha ke jing ke jong ni bangin la ban ke jing ka bom no silian ni dan kam ya ka jing ya rap ke jong Chris namar probengai larangi da ka bor ke jong ni klem dan kam ke jing ya rap ke jong Chris ka jing jong ni kan long ka ban ka bala silian ka pop jong ni kan khia ki jing klot jong ni kan khia bakum ta bangi sha Chris ba un long ka bor jong ni Chris u i hang nungi klot bakum ta Chris un ya rap maka tarjur jong jing jong ni kan long ka ba biang thau kanam dan ke jing la silian ki jing klot jong ni kanom la kanom kham la ban ke jing ka ba bahag ban de ban la nei ke jing bas new jong ni kenang kham la ke jing ka ba bahag jong ni la nei ka pop ke jong ni kanam kham khia ban ka hok ka bangi ni de ban la nei ba Chris ukmi lenti nangi ba ngien kot ka mat ka basan pentrai kam ya ke jing ngai ni dan kam ban penskam ba ya ke jing jongi laya bujli
Yang kam bat pentrai kam ke jingai larang pai nak jing tho jong pol ke sti jong ushi galatia kal nang ba ar ke khat ka ba ar phau ka ong la sa na plai nga lam ba chris ban nga em rei om nga shu rei u chris ken u em hanga la sa na plai nga lam ba chris ban nga em u pol ong la sa na plai ya ke jing long ba rem ya ke jing em jong ka do jonga lam ba chris ban ba kum tangam em shu manga am de shu manga ba em am dai shu ka jing pedang haladi ka ba em han rei u chris u em hanga u chris u kalalong u pedang u ba em ka jing ka jong u pol u chris u kalalong u pedang u ba penyat u ba sensar ka jing em ka jong u pol baru pol ong shu pa ka tag pa nga em ka do nga em nak jinget ken ka ba u khon u blei u bala ye janga baru bal it no elade na menta janga u pol ong nga em nak jinget hau khon jong blei nga em ha kene ka prathai da ka jinget hau khon jong blei da ka jinget ha ka jing khnya ka jong u halor ka jing phna ka jing yap ka jong u ka bola pan pa ha ka bola pan pa ka jing e jong u shanga kata ka te ban long ka kam ka bangiru ni te ban ne ban sha yaladi bangyan sa na phna ya ka jing long jong ka do ka jong nga ka jing long jong ka do jong phi number chris ba kum ta u chris un yo ban em hangi bar om shu ka jing em ka bangi perkhat tang ka ladi ka jing em ka bangi kwa ban em na ladi ka jing em ka bangi shania ladi bat ba kum ta ka jing dap bapura jong ka jing long Blei u chris kan yo ban pendap ya ka jing em ka bathli ka jong ni bar bagum ta ya jing em ka jongi ka balong ta ku ka shinrong on pendap ka jinglong bapura ka jong Jesus Christ larengi pai sha ka shiti shikikolusai ka nang ba ar ka khat khandai ba phong ni pliang to ba u Christ ulong ka jing dap pura ka jong Blei bat bakumta ngi la ban long pura ka jing em jongi kum Kristan ka la ban long pura tang habangi don ya u Chris ka jing em jongi la da kham u Chris ka jing em jongi ka don ya ka banta ka bathli hak ba soitan un la ban yo jaka bor habangi ngi weng no u Chris na ka jing em jongi u soitan u i ba ka de ka lat bo un sut ya ladi hak tu banta ka bangi lapan thli bangi la weng no ayu Chris na jing em jongi kamat ka ban re bo ik jing thu baroh au Blei kane ka de ka kom ka jong Chris man ba Chris dang em ha udang don ha prathai ba udang em jing em jong u ha ba hikai ke bre ba pen khia ik bre u la em me kane ka jing em ban bu ti ya ki jing thu jong u ya ki kam jong u au Blei ko ni ki khot ki bangi la ban shab nap tang ki babun ki khot ki bangi la ban pen shisha ba Chris ule ekata ke de Marcus no ban kong ki khot ki balai pusan ani la ban i ba Chris u penlut e por jo udang step pringa haswa ba ka sngi kan mi haswa ba ka jing shai kan kenjat shai u Chris ula let ban penlut e por jong u bat u pa jong u bahabneng ban ye thu so Blei ye jing thu jong u man ye thu so u ya kijing e kijong u bat ban pan na ukpa jo u ya kijing ya rap kapa udon ka bat kan mau baladangi em me kani kiju kijing em kan uksa ba Chris ula em kate kijing shisha bai kijing khia ki bangi sham ha kijing em kijong i on pen sting bai kijing khia ka bangi ju sham na kijing pen shoi ba kijing le ha kijing em jong i on kampen sting nak ba ong kom ta kam shmut ba u Blei un weng no ya kijing pensoi na kijing em jongi la ne bangen ngenom don jing e shu namar pagi babun ki bre ki sham ba kijing em ba prathai ka long ba ptai ki babun ki sham ba kijing em ka kham e shibon na ka ba ki jukmi lenti bat ki ju perkhat shapang ka jing em ki babun ki bre ki sngewbha ya kijing em jong ki las no renjan da kijing e hingga kwa pi kata kam shimlong ka jing shisha nam ta baroh ki breu namara mata ki tu ki bala donya ki jing sham ki bala bujli ya ka jing em ku jong ki baru Chris laki ki sham ya ka jing em jong ki ba malak sngi laki
mat berkiat nampak jing pensoi ki bawan si jing em ki jong ki kam long ka ba ya ki bagian penbet ya tu ki jing ki bawan ki jing em jong ki kitip kumno bagian le kitip kumno bagian rai ha bagian ki jing ki wan ha bagian jing pensoi ki wan ha ki jing em ki jong ki kan ma ban phai ki jing em jong Chris ila ba i bang Chris upunut e ko por ban kong tam ban let bu ti ya ki jing thmu jong u ho Blei ya ki jing bat ban pan o Blei ki jing arab simla ap hadu ba undai shem ki jing nang tam sa phai su Blei simla ap tar hadu ba unda la poi ha pleng ka jing don kam ki jing arab namar ba umla su ta la di bon phai su Blei Jesus Christ la let su Blei ban bu ti shwa ba ki jing ken wan Ladep ban let ban pane ki jing arab haswa ba undan kame ki jing arab ki break ba IT ya ki kam ki jong ki break ba IT ki jing em ya ki jing mar ki ba let chu Blei ban pane ki jing arab ki nam dan jing namar haba ki jing ki wan ka ban kong ki phai chu Blei but ka te ki jing twai jong ki chu Blei ko try ke ka bang ade ban le hakanik banta kayak ba mi khwa ya nga bangan le hakanik banta katakan dik ban khong tham ko bawan hak jing mo cham khat jongki bagumta kate ban long jing em jangi bangim ngim de ban ap ta du ba jing ken dawan bangen phai so Blei lani ta anda ba jing pen shoi kila wan hak khmat jangi bangen khot ya jing arab ki jong Blei bangen karpat ya jing karsan ki jong Blei namar hak ta ko por kala ban long ba kala dir por palat yu iba kini ki break ba penut yang por jong ki baru Blei kim khuslai kila ban em ya jing em jong ki compare kum no galong kila ban teng ya jing em jong ki namar kisngo tho ba kila de buti ya ka kam jong ki ha u Blei u batip kum no ba on penbet ya jing kum no ba on pha ya jing arab pa dan kam ya jing arab kum no ba on ai bor ha ba ki dan ya por ka ba ki sham ya jing pen shoi ba on ta ki em ya jing em da ka jing so matama bor ka jing em kaba long pedang haladi ka jing em ka jenjar ka jing em ka dap de jerwet jerwat ki bom sange ki bom kut namar Blei haba ngi long pedang ka ladi ngim tep sono ngin phai ban wat jing arab ngi sedang ban haba ki jing ki wan haba ki jing pen shoi ki dan khmat jangi ngim nang kum no ban rai ngim tep sono ban phai bagum ta ka ek bajia ni persang pan perkat ke bang de ban ne kumno ngan pen pe ke ni jing ya no ngan wat ban long no ya rap yang ha ke ni jing bat kan pangen na perkat kan pangen na pusan iki bang de ban ne ni lan wat kan hadu pangen la kloi ban sha rem no kam da kwa shu ban le kata ke jing embryo ngadeng shania ka bor ke jongi banyak ka pangen job ngin rem syam borbor bangi de ki nong rem haja ka bangin long ki nong jong magum ta na ki jing em ko jong Chris kla pani i bangi dan kam ban let man bu ti so Blei ki jing jong i haswa ba ki jing ken wan on ha bangi syam ki jing la ne bangi syam ki jing pen shoi kamat ka ban nyong i tho e ki jing de ka bat mai kum uparlok bat unong ket tien sim jo Chris na de phai sika chi thi jong Paul sigin rom nang ba pra khat lai ba khat saw ba khat nyau u Paul Ukraine hegini genten namar la da PM kat ba kum ka do phin yap no ken la da ngi em kat kum ka do la da ngi em ha ka pop u bangi ju em ha jing kwa pra jong ka do ngin yap no ken han re la people yap trend da man se mi jing le jong ta ka met phin em ken la people yap trend da man se da ka bor ka jong nga u bante la da ka bor ka jong phi pro nge da ka bor jong phi ku porlok hai da ka bor jong man sim ngen la ban pen troy ya ka jing kwa jong ka jing long brai ka jong i ka jing kwa jong ka pop ku jong i bagum ta u Paul u ong la PM ha ka pop phin yap no Hare la rap shim yo Jesus Christ ki jing em jong phi sha man sim jong Blei ba un yang rengkat bat phi ki jing ele de tang kata ka ban la ban ai hangi ye ki jing em bat ka bangi la ban em kat khat sa ong namar kat ki Blei lam do man sim u Blei ki ta ken kilo ki khono Blei
Hatu kita ke bum shimlay alam damun sem jong Blei kim long ki khon jong Blei kat ke bele mat la yalam damun sem jong Blei ki long ki khon ki jong Blei baroh ki Blei ki ba em hakne ke perthai ki mi na ujo u Blei la thawe ki na ujo u Blei da ka jo ka ti jong ujo u Blei ki wan na ka jo ka tan rai ki ring ya ka jo ka air ka ba ki ring man sem Hanrei ka shong ha jing je jongi la tongin sha na mi u Chris bo long u try jongi jing em jongi la tongin sha na mi u Blei bo un long u pa jongi la to ni sha na mi mun sem jo u Blei bo un long u ya lam me jing em jongi la na tong ni sha ya u Shaitan bo un long u try jing em jongi bo un long u ya lam jongi but bo un long u pa jongi ka Bible ka Quran bor ba ki break ki ba em mek jing em panyale persha ya u Blei ki ki khon jong Shaitan ki khon jong khoj u sen teman ka khot ka khat nyau ga ong namar phim shim la pdiang ya ka man sem ka jing lam ra pat ya ka ban sip tieng hanrei phla pdiang ya u man sem ka jing ting khon da ba nge kar pat nge yam kar pat aba ko pa itu ki balai lam du sem jong Blei kim shim pdiang bakin yai long sa kim rao jong ka pop bakin yai long sa kim rao jong ka jing long do ka jing long batlot jong ka do hanrei ki pdiang yu man sem jong Blei ba un penlong ya ki khon ki jong Blei Daring pai seksiti ke baar jong pol skinong koren kenong basan ke khat ke baar phau ka ong ngilong kinong kit tens em namta u Chris ngilong kinong kit tens em namta u Chris u Blei udan ke jing thu namta jonga bajong phi kan ma ban du bas dang hadu bakut ke perthai kadan tang ko ke jing thu ke jong Blei bat kata kata ban ai ke jing em ko bom jukut Manu bajet ya kejing yap, de kejing jet jong breu banyale persha, banya so, batu Shaitan nak banyale persha bar Blei, de ketak balon ra kejing yap, bat kan ma ku perbengai, ku perlok ke bapet kene kubor, ngabat pi, ni don, ya ka we kejing thu bau Blei ulo thu nam ta jongi, tadu bas dang perthai, bat u Blei u kwa ba ro, kien kam ya kata. Ka jing thu ke jong Blei bakin kam kan ti ka jing thu ke jong Blei ba ka long ban jet ban yo e Chris ke jing em jong ki bat ban em bom jukut hanrei simpon borangi larangi dang jet banyale persha e Blei kata kan de jing jet ke jongi hidalati bangin jat bagom ta u Blei wong pilong ke nak kiten si em jonga tulong ki bala penyesuk bat u Chris shwaba penshim ya ke jing thu ke jong Blei shwaba penso tho kum no ban em ha jing thu ke jong Blei pidan kam shwaban penyesuk ela de bat u Chris ni dan kam pan long ki bala pensuk bala penyesuk bat u Chris namar la dang em ha ka pop ni nam so tho e ke jing thu ke jong Blei ni nam so tho e ke bo u Blei u kwa ni ban ne habai ngi la penyesuk bat u Chris ni ngo tho ke bang dan kam ban ne ba kata ka long ban long ki nong kitens e ban ra e khubor ke jong Blei Shakiway pat bagumta u Chris kadai ke jing kwa jong Blei ba mangab nam phi ngin dan penta ha sansar khadar ke jong Blei ha ke ne parthai salon sa u Blei u kwa anga ba phi ban long ki no kitin em shak parthai ka ba laja mat ka ba lajat ya pet ya kamat ka ba khadu mat ka ba pra bot ke jing tha u Chris man ga sing cái cái thằng jing bthak ba Chris u ai shingi laring phai se ke gospel jong Lucas kon lang ba khandai khat ka bar fly Lucas khandai art fly ong u la ong ru haki baroh la da unoru umman banwan na den jonga ai ba un lan yele de bat un ra yala ka deng phna hala ka sngi bat un bot yanga kata ketika ek ba u Chris ong manu berjit ban buat u Chris manu bamon ban buat u Chris wan na dien u Chris phim dan kam ban yalam phim dan kam ban buat
datang kata ke ba ukris ukwa yang bane ukris utip ya galanti bangi de banyak yang ba ukris utip ke jingiaseng ke ba ni de bangiaseng namar ba ulai aseng dal de bagum tau ang buat yang buat ke jingialam jonga buat ya ke banga pen ishapi len ya ladi wat bu ya ladi khmat wat persang ban yalam wat persang ban yat na khmat subut kat no galong basuk ban subut ndai hak jinglong no yalam don subun kijing kam tau prathek bangi im man ta kijing kan tho kijing sha kran kijing sha ben ki baharu kom hey Chris on subut yang buat yang bat ke bangi dan kam banek kan ban ra ke ding pha laksmi ban im ya ke jing thu ko ba Chris la khat ingi ban im bangin ra ya ke ding pha bagan long ka khubor jang ke jing im go jangi sekiwei pat pengen ra khubor jang gedeng pla hagi jing em jang iba malaksni sekiwei pat buat yang lan ya ladi ong em ya ke jing sngewbha la dai ke jing sngewbha kenya perthai ke bahkan kanu gorukam la dai ke jing pensoi ke bangi ju sngewbha ban em la dai ha ke babam ke badi la dai ha ke ba ya kran tien sneu la ne ga dai ha ke jing ya ke jing em ke basneu kanu gorukam Blei ong sange ya kata yap no ek jinglong bapop ek jinglong kabala shong tanra ek jing em but sai umasim ba un yalam ek jing em but boat ya Chris kan ma ba ek jing em kabay bujli dan kamban yo diang malagasni ngiran kamban net show Blei malagasni ban yo diang ya gabor ngiran kamban net show Blei malagasni ban yo diang ya jing pentmai bor but jisu kran haga gospel jong Yohanes kalau nang berspau dekat berspau kitin bersetenat sepang ke jinglong jong ke jing pentmai jong ke jing em jong breu kebalasan pura bah baru orang kumni unang tu umwan hanrai tambah unyok tu baru unyok penyap hanrai ba unyok penjat de kata-kata ke ek ba Chris unang tu lain ngelak ban au syaitan umwan hanrai tambah unyok tu tambah unyok kini kentet no yang lani Ïa-pli na ke jing em na ke jing ya dei jongi bar Chris na Blei bat ba unyo ban penyap yangi ban penkut yangi ha ke jing jot ke bom jukut hanrai ngap hai kini kentien ba Chris ulong ngang lawan bakin yo ka jing em bakin yo kerhai ya karu hanrai Chris ong ngalawan knang cak perthai knang bapin yo ka jing em knang bapin yo kerhai ya ke jing em kalian tibneng kadai tang lembau Chris yang apa ya pi on la ban pdiang hakmat jong Blei uba upa tang lembau Chris tang udah ba ni shim ya ka hok jong Chris ban ku pangi bagum ta Blei un la ban pdiang magi jing im jongi da kabor jongi hi kalong tang ka janjot kalma baladangi ni ram baladangi sange na kapabot ya kijing ptha ka jong Chris ka jinglong ka bama ka long ba ka jinglong trai ba puot la ne ka jinglong trai jong ka pop ka balas chong ha ka jing im jongi kan wan phai pat sa ka jing em kan ma ya ta bahabangi ni klet ban buot ya Chris ba ya jing ptha jong ka jinglong trai ka balik singi la ino shi snam ar snam la snam sau snam san snam kan wan phai pat sa ka jing em balai bo jing mot phai ka ni ba ka jinglong trai ba puot ba ka jinglong pop ka bal shong trai ha ka jing em jongi kam ju hun bat kam ju kedang ka jing em ka bal shong trai ha ka jinglong basni ka bal shong trai ka jing em jongi kam ju hun bat kam ju kedang ba kumta habangi ni ino e Chris na ka jing em jongi kitu ki jinglong basni boro ki wan phai pat bat ki em pat ha ka jing em ka jongi da ka bor jongi hi nginom la le ru bangin ne nginom la ban ne e da ka bor jongi ngaku apa nya phai sha ke kitab kisam kanang ba lai pho nyau dekat ka basau ke kitab kisam la nyau kanang dekat basau to pen sum phai la de ru how try to I me ki jing kwa ka dot not jong mi
kata kita ek bangi de ban ne ban pesubhai la di ha u Blei but un ai ya ke jing trang jong do not ke jong i ke jing trang jong do not ke jong i kala ban long ban job ke jing ke jing long ban jado jong i ban job ke jing pen choi ke bawan ke ba pen ke ba barobor ke pen kut ya ke jing ya dei jong i baru Blei ke jing ban jaman sip umta Blei kwa engi bangen wan su bata ke bawan su bata ke bangi syam ke jing sobha u on pen urlogi jing trang jong do not ke jong i Isia so phog nong kat khat ka bar khandai do lai phoi but wai ka bor ha ki bas ngol wai ka bor ha ki bas ngol wai ki bathaj but how bom don ka bor upan roy ka bor how bom don ka bor upan san ya ka bor kat khat balai pha what is some like it's ngol wai but it's ngol thaj but ki rang some like kan lon khat khat balai phoi han kita ki ba up khmi ya try ken pan thmai bor Ladang up kami you try. Ladang up kami how try. Yangi an pentamai bor. Compare kat nongi telot. Ukris long ka bor ke jongi. But ukris un a hangi ka bor ka bangi don kam. Ka jing kersan. Mat ka jing yarap ka bor ka bangi don kam Pentray kam ka jinget ke jong pi haki kular ke jong Blei. Kata ka bangi don kam ban ne. Blei ula kular singi. Ukris ulau wan ban ai ka kular ki kular shigi bre ki jong Blei man bo dang em hak prathai bat dei kat ni ki ju kular bangila ban bat ak jing em jongi bangin bangi ka bangi dan kam ban le ka long ban dan ye jing nge ki kular ki jong Blei shania au man sem ba khoi da ka bor jongi ki jing trang jongi kin shu sa ki jing trang ki jing kwa jongi kin shu yai long ki jing kwa kin shu yai long ki jing po snew bat ki jing commitment Rai man sem khoj un yarap ban pen longi ki jing trang jong do no jongi bakin urlok bat bakin wan jia shisha ka jing em jongi kan ma om de da ka bor chipai om de da ka bor jong pi compare kan no pi klan usikaraya utho egini ki contain ka kitab jong usikaraya kan basau khat ban re ko om da upat ya pom lamni da ka bor hanrai da man sem jonga au utrai ki pat om da upat ya pom lamni da ka bor hanrai da man sem jonga au utrai ki pat de da ka bor ki jong man sem bangen la ban em me jing em bangen la shisha ban ino e ka ladi bat bangen la ban bu yo Chris ban no pedang ha jing em ki jongi usaitan upandan kam ya kala dia bakan long ka pedang jong jing em jong we pu we breu kata ga de jong persang ka ba khmat e jong namar pa yala di ka de kata ka bala pelong ye u ba unne pop bat banyale persha yo Blei de namar ba ubu yala di ha pedang bar uklet yo Blei de kata ka balwan ra ya ka jinglong ha u banyale persha yo Blei Ikini ki jing kular jong Blei ngila ban kam kanti compare ke jing clot ayu ngi don ha jing em compare ke jing em ka patlot ayu ka bangi ngi ju em laga dai ha ka bam ka di laga dai ha ka rukom em laga dai ha rukom jong ki jing ya dai jongi u Blei u kwa nga tan ni shibon ki jing clot but ni baroh ngi don ni shibon ki jing clot ko probangai but ko parlo om dan weru babyang Mat kan mau bor hagi jing sngeu biang jongi de hang ta bo setan uyo ek jaka ban trai shitom hagi jaka bangi sngeu bit bangi sngeu bangi biang de hang ta bo setan uyo ek jaka ka ban nang kong de ta jaka bo setan uyo ya ka jaka ka ban nang kong ngakwa banya phai de ka khot ban kut de kini kentien naka Nak kitab Islam kenang balai pesau dekat ke bapa. Kong automat batu kami bau try ulang bapa. Automat batu kami bau try ulang bapa. Larpidan kejeng artatin bau Blei ulang bane ek tan mta jang pi bau Blei ulang ban yarap pi ban job ek jeng em bakin jado. Ya kejeng trang kejong pi wan shu Blei. Wan ban mat hidaladi. Bat pinsa la ban kami ba ulong da shisha u Blei baba u bom jupen tot ba u bom jupen khenyi ki kular ki jong ba u ta wan shu Blei ka de jing khot ki jong Blei ban wan shu automat ba tu khmi ba try ulong baba
ngi ai ngu e yo Blei sai sin pat ha ka ni ka por bangi li sngew ya ka tu ka khubor ka ba ai ngi ya ka Jingim ka ba thamai lamba Jesus Christ ha ka bangi la du ya ka jinglong ka barim nga ai khu Blei ru ya phi baroh ki ba lapet bat ki ba li sngew ya ka ni ka khubor ha ka ni ka por bar tu Blei unang kyrkhu ya phi kat ba phi yai pet ya ka ni ka khubor bat kat ba phi yai pet ya ka ni ka YouTube channel jong ka balang jingi hang ni Nongstoin ban penwai no ya ka jingiaseng jingi hang ni ka por ngin ya phai se ka nambar jingruai ka ba shispa nyopeu na ka ba thamai bat shispa san phanyau na ka jingruai ka ba rim nga ai ala jingim las nam kodor nga te nang ya mi ban ben im ya kaning ala le nga ai ala jingim ka ai na mi ngan shin nga ai ala jingim ka ai na mi ngan shin ka ying uk ba chong đạp đa dinh sai per nai ngài in o lut ya ka per thầy Jingim ba nai ngài in o lut ya ka no lut ya ka ni nga sha na mar chong mi li la ban ong nang ban Bala ya mi la Jingim nga ya thong nga sha na mar chong mi ka e mi sha ma mi nga sha na mar chong mi ka e mi sha ma mi Cục pas bham nang ikwa ban ai ngoi me bam metang ai crunch ni bat bam metang ai shngi ye khubor banyarap ini ban song thu mangidan kampanye bujli ke Jingim jongi bat ke Jingim ke jong mi namar datangi em da ke Jingim ke jongi ngenom la ban yo ke Jingim ke bom jukut watangi dan kam ya me bam men shim ke Jingim jongi bat bam men pendap ye ke Jingim ke jongi men bujli ke jinglong bat nget jongi ke jinglong hok jong mi bagum ta tra kat pangi tang ban em ye ke Jingim jongi ban ye job ye ke jing ya le pakenja do pakenja men sim ya rap me men long ke bor ke Jingim ke jongi ni khmi shame ni kwa ban mat ek jing bha jong mi bat ban khmi ba melong de sha u Blei ba bha na ba bro ni pan tak Jesus Christ amen